Ador bash nong PDENGSHAKAP kabla penya ya kajing lakai football ya kabla tip kumkas 11 secondary school invitation football knockout tournament jawab san hakani kasi sajan arpoi terik benai bakat jawab sa kabla pli pada ya ka da uma m po snem SDO PWD Amram subdivision ubalong ru kumukong san haringkat kajing don lang uma Oreswell Korean sports secretary hiri rangba jong kathan bat kinong kitkam jong kasnong hi baro kawai hakani kalampung lawan manishim benta hadu live santali ki team nakakaleng karilom khasi bat jantia ashwa jong kajing le kai kaladan kajing lang balingkot kabla penya da US buam ubalong urang ba shnong ka PDENGSHAKAP la yo ru kajing kran lingkot no US pakantan ubalong usketri shnong da kaba uyathu bayakani ka tournament la pelong nakabenta ban kersan pisai ka PDENGSHAKAP secondary school kabadan hapo jang kasnong PDENGSHAKAP Amlaram subdivision ukong san haba ajing kran leiro yakinong ketkam jong tournament pat ya kasnong hi baro kawai kiba lala ban penyat bet penyat renti ani tournament malau snam nakabenta ban kersan pisa ya ka school kabadan hapo snong kathong menta usnam kalong reulang kala du kanyo lailak san pho hajar kaba arpan arlak san pho hajar haba phai kajing le kai ka KSF FT na East Khasi Hills kala job ya ka Nongram Hills SSCC na East Khasi Hills da argo la kawai ya ki goal jong ka KSF la yo ban tap ning kong da udon bok ling do ha ka minute ka basaw pusaw bat ya ka goal ka ba arpan la tap da uprang pakem ha ka minute ka ba ndrupu pra kat ba ya ka shi goal jong ka Nongram Hills la yo ban tap da ugedial puya ha ka minute ka ba nyopu pra on betengi ka jingle ka apratrek mentau banai por kat arbaji ka Riverside FC Persha ya ka Kinromlang IFC kat bah ka por arbaji no pai singipan ka Sinrop lang FC Persha ya ka Be My Fan hakani ka ju ka singi la yo ru pan plat pat ba ki loki draw jong ka PDENGSHAKAP secondary school da ukong san haringkat ki dukhat ka shnang ki prize kilong komni ka first prize alto K10 second prize scooty but third prize sanpho hajar tingka katba ka door ticket live ho kawai kasni panile kai kan long ha ka santering ubanai basaw arhaja arsan ka bandai ha ka sngi final jong kani ka tournament today sibun Pelapli ya kena tournament. Tournament. Kebetulan dat kadon kijing pai jam ka sport bat ka education ngitip babaro hagjing yai lonti jongi ka sport kare ka way hakaba baro ka perthei kalong kebenta jong kijing im jongi lada ha gede ka school hakari hakisnong ki thau keleng bat kasnong PDENGSHAKAP kijing yo ijngai jong ka ngayaro sibune bakaling kapanyade ya ka hangkat ka pule puthi khamtam ban aiman sem lane ban yarap ya kito ki khun ki khna jongi ki badon kata ka jing duna ha kayo kakot